Shua bagi ya syakman, ya kejik syakri, jungi tunggu nya pendam Jingrwai, tunggu nya duwai. Atrai blay belum ukpa jungi bah beneng. Ayungu yame ko konrad biye. Amar bamem Samla ino ya kejing jungi, melari melasmar pak melakir madain ko pa. Hadu kene por pak ni kelemat ngilong kum ding ngilong. Idei de kejing ba ko jong me. Trai be bukom kene ko por ngidon kene ka yeng pa kentang ko jong me. Bani yo ban syakri lang ya kerteng ke badan bor jong me. Trabi habukum kani ke por ko kenran. Mayo I ko trabi bagi para bangit ngeladu ban syakri hagi ng pagkantang ko jong me. Dai trabi mila syapat yang habukum kani ke por ling bagi kor jong jing pensawa. Bang yo trabi ban playa ko bor ng baktin ko jong me. Trabi habukum kani por is nai kini ko pa. Mamandor kat ban ngi wei asngo bagi bas ngap ya kani ko kubor. Bagi ngay iskam bagi niyo jakar hok donur ke jongi baling baju ni ke kebor kan long jing pentmai ke jing mut ke jing berkhat ke jing ko jongi trabi itu isni mendor kat bagi jing syakri jongi adu bastang adu bawai no jongka na bagi ni ke bro ngu idam ki pan khot kerpan hakat yang jong ji subne suspa jongi mata sebam cikuru amen Pule Sdang nakaliang jong ka Jingiaseng Samla Balang Umshing Mawkynroh ka priang sngobha ya phi baro nadu I pastor iban sasam ya ka khubor na ka tin jong blay ki Nongkynrih jong ka Balang bad ya phi baro ki para Samla bad ki para banget ki bayasno tilang hagani ka jing syakri jongi lingba jong gani ka YouTube kani ka dai ka sngi sunde ka bakarpang ha ka baka KJP assembly kalapan ko bor ha ki Jingiaseng Samla ki bahab hapo ka jingkudup jongka ban rakhi ya ka youth week bat ka youth sunday ka thim jongani ka youth sunday jong nisnam arajar arpho kadai ha ka pyrthei hynrei jong ka pyrthei ka balapan song nong rem na ka gospel ka jong Ioannis kalan nong ka bakhan yo ka dukhat ka bakhat saw nyaya syakmat ya jing syakri ka jong yo blai Jingrwai ka Jingrwai ka ba arspa khandai fuar Bat hadian jong kani ka Jingrwai ngan kerpat yai master W Dympep ban puli na tin ka jong blay bat ban duwai ka Jingrwai ka ba arspa khandai fuar haba atrai ki kam jong me nga perkhat kanu nga dap da jinglungo bakraw nga I ki klur nga sngo jingriu perthat kaleng saudong ka bor jong me ka paw mensim jonga to yaro yaw trai melong bakraw mensim jonga to yaro yaw trai melong bakraw haba atrai ki kam jong menga berkan kanu ngadam da jingling ngobakraw nga iki klon nga sngo jingriu berthan geleng saudong ka bojong me ka pao men sim jong ngam tu ya ro ya utrai melong bakraw men sim jong ngam tu ya ro ya utran melong bakraw habangayan
linh ba kỳ lao ba lao san ngã ngô jing pa ngô thiang kỳ sim hu đêm na clear u lo nga iki the ki madan nga ngô ki jing bel ba su se men sim jong ngam tu ya ro ya utrai me long ba crown men sim jong ngam tu ya ro ya utrai me long ba crown haba ublay lu khôn bên nút ban phang gani ban xem pan lút ngâm la men tan ha ca ding pnam jing kit ka jong nga u ban u sha u yam ban pelat paryangan men sim jong ngam tu ya ro ya utrai me long ba crown men sim jong ngam tu ya ro ya utrai me long ba crown anda utrai un wan hap deng Jingrwai sam ban let shaying nang niya nga un shaw ya u kangu kaya ro kanyay sawam ngan pin benaru bublay ulong bakram men sim jong ngam tu ya ro ya utrai me long bakram men sim jong ngam tu ya ro ya utrai me long bakram Swami lang khamar blay Jingrwai in Pule in Shashkor katukan ni naktin kabukhoy ko jong nakabang ila ban shem katkum gospel Ioannis kalinyong kabakhat nyo kadukot kabakhat saw bat kabakhat san bat kum juru stew Paul skinong room kalinyong kabakhat ar kadukot kabaningkong bat kabaar Kikintien kibron hapo jong ni ktien khujong blay kong kumni ya kata kaktien jong mi nga la ai ti haki kata ka pyrthei te kalashon yaki naba kimlong na ka jong ka pyrthei kumba nga ngamlong na ka jong ka pyrthei ngam duwai bamen shimno yaki na kata ka pyrthei hynrei bamen sumariki na ubaman namar kata nga kerpat yapi ko parbangen na kita kijing isnei ki jong ublay ban ai tino yaki met jong pi kum kajing kenya ba em bakhoin ban papen ngobha e ya ublay kabolong ken kajing shakri bakan jaman sim jong pi but what penyesrim ringkat ildi bat kani ka pyrthei hynrei tu pen kala durno yaladi ken da ka jing pen thamai ya ka jing mut jong pi khnang bo phin yo tim
kabakumno kalong kamon ka jong ublay kababha bat kabapun sngo bha ban kabajanai de tublay iseban kerku yak ba pule ba shasko nak tien khu ka jong u tunya leit lang khmat blay ha Jingrwai tungene duwai hak slajat ki ba khu ki jong mi ngiwan dem kan kapor hane khlemat kamanta ku pawe ban aingu ban yero ban penomborom ya kerteng ke baim ya kerteng ke badon bor ke jong mehi bakum ki khun samla jong ka balang bingi yo ya kani kalat pat sa sisian atra ji sube ban shakri yami atra ji sube wat hapreng ke jinglong jingman jong ni pyrthei ka benta uklam jingpang atrai bla pendo ingi sipor ban shakri yami ka yim khui matang ka jong me nrai ngi aingu yami lingba ki kor ki bor ki jingsta jong ni pyrthei ka benta bingi yo ban pendon kam yak ban shakri pat yami atrai lingba jong ni ka YouTube channel atrai ji sube ngiwan akhmat ka jong me ro atrai ban pendon borom mi kerteng ka jong me hi ya ke ke bha bamlale ke jim ke jong i kum ki khun samla hoy atrai ji sube mi ngi don ke bentak bakrau habang iwan khmat ke jong me atrai ban shakri me khan kapor kum ki khun samla atrai bang i ken mau ya kan ke sngi ke kerpang atrai ji sube jong i kum ki samla atrai kata ka yut sandi atrai ji sube hoy atrai ji sube hapreng ke ki jinglong jingman joni perthei ngim simla yo ban rakhi ya kata yo jongi kum ki khun samla hynrei atrai ngi tips kem ngi shan scam bet ki jing peniat bastat ke jong me atrai ji sube bengi scam num ino ingi we pi we ki khun samla atrai bamni yalam ingi benai te song ingi atrai bengin long atrai sube taki samla ki badon hakaliang ke jong me atrai ji sube banyale iki ei jong ni perthei atrai sube but khamta makum ni por ki ba kalan ki por khaba walang im yo ban rung ke ying jong me atrai ji sube ban shakri me ban yo sngo ek tien ke jong me atrai ji sube hynrei atrai ang in long taki nuksai ba bhanam taki wei pan hamang ya bangin im kat kum kamon ke jong me bangin arta tien ki ei jong ni perthei Raimin shania ba ka jinglam mastat ke jong me min duwai min ino ru atrai ni kapor ke jing shakri jong yeme don kat bat ngi wei pi wei atrai subin narung inong shimbanta atrai sube khamtam shakri jong me atrai pastor ban ka benta man sam ina ktien khu jong me pensai bori pen kentang i penon kami inam takaburam ke jong me hi atrai khnang ba ge ka bangin yo sngo na i kum ki khun samla bat ki param ngai hi baro atrai ka long ka boringi minang man im ban yan kat kum kamon ka jong me atrai sbe manginom long kum ka jong kani ka perthei rei bingin long jong me atrai sbe ha kani ka perthei atrai jusbe to ilam ba ilam ranti ingi lamban ni shukri jong ino Sedang hadu mawai no jongka to ai ke bingin yo pendam atrai kan long shisha ka ba pedang hun khat jing is na ka jong me hi to ilam ngi lamban ka por to nang ilam ni kisngi ki po no wan terus te jim ka jong i kum ki khun samlaro nyaiti buti hapo ke jingalam jong me bangi shani abai ha kabor jong me ke baro to sngo jukhat gerpa jinong pom pero idem ki pan jing tribe in Jesus Christ tas mchkutru amen Mentapan nginyo sngo ya ka Jingrwai kerpang nai master Arkotbor Lismond Kamin tôi kỳ rong phong pyrthei độ nuột ban bên hôn kim la đa lê lê Samla tu Nongkynrih ban shakri yu blay
kingdom abalay Kuno yu Jesu kapirthei kan ito lada ki Samla jong pyrthei Ioannis lejit daulei Kiktin bangakren kikam bangale bankyar na pyrthei kamin sim bunsin nga kam it yakikam thala dangbat laki lok ngas ngobha kuno yu Jesu kapirthei kan ito lada ki Samla nongkum kamlo nitan hapirthei ong ki jong kapirthei yani lejit daulei Daniel ukam jir ban syakri yublei wat labun ki jinge lasa tang marwei Samla tu pinjit kalinti baba jingem ya ublei pinsngobha Kuno yu Jesu kapirthei kan ito lada ki Samla nongkum kamlo nitan hapirthei om ki jong kapirthei yani lejit daulei nitan hapirthei om ki jong kapirthei yani lejit daulei Kublai sibun Master Arkotbor Lismond ya katu ko Jingrwai ka bapila ay pedang jungi hagani kapor to ublay unang kerku ya phi bapinangla ban syakri ya ublay lengba gisur Jingrwai hagani kapor pat nginya poi syaka benta bangin yu sngow ban sngap ya ka khubor na ka tien ka jong blay lengba i Rev P Nongkynrih ibadai pej ya ka Balang laban Pastor ngipan pau ka jingsngow ngo ya ka jinglakloi jong phi bapila pedang ya kani ka jing penbej jong ka Jingiaseng Samla bat nginget ba ka khubor ka bangin sayo sngow hagani kapor kanlong ka jingkerhu yang i ki khun Samla bat ya baro ki basngap ya ka te hagani kapor ngakerpat ya i pastor ba insyem ya kani ka benta
ka jingai kublai ya pi baro ha ka kerteng ka bathyang bat ka badon bortam jong utrai bat unang penim ubait jong yu Jisu ichama ni bayalam ye ka Jingiaseng ki Nongkynrih ki khot ka Balang bat kerpang ya pi ka Jingiaseng Samla jong ka Balang hang ni ha Umshing Mawkynroh ka jingai kublai Youth Sunday ya pi haka kerteng ka jong Jisu o balang utrai jongi ashimru ya ka kabu ban ai kublai ya baro ki kun samla hapo jong ka kasi jantia Presbyterian Assembly haka ni ka sngi ka bakerpang ngai kublai ru ya baro ki basngap ya ka ni ka kubor bat yakani ka jing shakri yau blay hakani ka sngi idwai bo blay un kurku wat hapdeng jong kini ki bangi habanya lingba blay un kurku yakani ka jing shakri bangin mat yaka bor ka jong blay ka theme ka ba ka KGP Assembly ka labu nakabenta ka Youth Sunday arpo kaong ha ka pyrthei jong ka pyrthei kabala pensyong nongrim na ka gospel kat bakum Ioannis kalanong ka bakat nyo katakot ka bakat saw bat ngaru hakani ngan ay kani ka kubor halor jong kani ka team ka kubor kalong bek halor jong kani ka pang ka ba lapen bek knang ba nginla ya ka ban pelek jingmut bat nginla ya ka ban perkat ya kani ka pang ka ba don kam bat ka ba kraw ka ba ka KGP Assembly jong ki Samla kalabu nakabenta kani ka snem ngan puli ya kani ka benta na ka ktin ka jong blay hakabala pensyong nongrim ya kani ka theme ka gospel kat bakum Ioannis kalanong ka bakat nyo kadakot ka bakat saw ka ong kumne ya ka ktin jong me ngala IT haki kata ka pyrthei ti kala shun yaki naba kimlong naka jong ka pyrthei kumba ngamlong naka jong ka pyrthei kimlong naka jong ka pyrthei kumba ngamlong naka jong ka pyrthei kalong ka phang ka bayar ka ba jliu bat ka ba sngo ban perkat kumno haba ngidon hak ka pyrthei ngimlong pat ki jong ka pyrthei kadai ke ka phang ka bayar bale sil ladang isu perkat bay ngila banum sngu thu hakanu kurukom la ban le kumta habangi im ngi shong ngi sa ngi hap ya telun hakan ka pyrthei hynrei kan ka thim pat kong ngimlong ki jong ka pyrthei nginya phai bay ki para bangej bat ki para lok ki bein ki para samla bein jonga yake ka ba uni unong tho yakani ka gospel ka jong Ioannis umut habu kren yakani ngan kham yale ban kren tang na kani ka benta kabala pensyong nongrim yakani ka team nganum daktat bat nganum daktatan shani ba chatai nginya phai yaka jing snow tu kabadon hauni unong to ubalang apostle Ioannis yakani ka jing shisha habau kren habau ong yakani ki kentin ki bau Jisu la kren kum mangitip kalenong ka bakatnyo jaga gospel ka jong Ioannis kadai kabangitip yaka kum ka jing duwai ka bau Jisu u duwai na kabenta laki jong ki senran bala jukot yakani kata ka jing duwai jong urang ba lingdo
Kajing duwai ka ba utray, u duwai yala ki jong kisenran, shwa ba un seleno na kapertay. Ula perta, ula yasad, hakman ukpad jong u, na kabentala ki jong kisenran, bat na kabentala kita baro, kiban kongo, bat kiban long kinong but jong u. Nginya pai kendiap, ki para samla, ki para bengit beit jonga, ki para lok ki beit, yaka jing snow to, jong ka pyrthei, kat kum, ka gospel ka jong Ioannis. Ke ka jing snow to, ka ba, u apostle Ioannis, u don haba Ukren Japan ka pyrthei. Namar ka niga team ka ong haka pyrthei, jong ka pyrthei. Ni haban snow to kandiat, ya kani ka jing snow to ka badon, ha kani ka ktien jong blay kerpang ha ka gospel ka jong Ioannis, ya kani ka ktien ka pyrthei. Ha ka ktien Greek, ki pendon kam na kani ka ktien cosmos, ha ka ktien Greek. But Ioannis u pendon kam, nyaw pu prasin, ha ka gospel ka jong u, ya kani ka ktien, ka pyrthei. Arfu sau sin u pendon kam hakishiti ki jong u. Batlai sin haka kitab jing penpau. Kalong kau wenya tinggi kentien ki ba u apostle Ioannis u pendon kam. Batang haka ni kalnong ka bakatnyo la pendon kam hadu kendai sin yakani ka ktien ka pyrthei la ni cosmos. Haka jing snow to ka ba apostle Ioannis udon habu Ukren Japan ka pyrthei. Ukam tau yakata ka pyrthei ka ba kentaj kata ka pyrthei ka bam tre ya ka banget ya u Jesu bat kata ka pyrthei ka ba ya le persya ya kinang buat ki jong u. Ukren ru Japan ka ni ka pyrthei ka bakam id ya ka jingdom. Ka pyrthei ka ba ki jingle ki long bamman bat ka pyrthei ka ba yaile ya ka ba snew. Lada pi pule ka gospel ka jong Ioannis ka lanong ka balay kat kandai arpo ka dekot uong ya ka ta. Uong ka jing shai ka lawan ha ka pyrthei ki brew ki kam id kam tam ya ka jingdom ban ya ka ta ka jing shai. Naba kilong baman ki jingle jongki. Naba ubriu baro ubayay le ya ka basniu ushun ya ka taga jingshai bat kwa. Umwan ha ka taga jingshai yo ba an sneng persya ya ki jingle jong u. Kata ka day ka ba Ioannis Ukren ha ka lenong ka balay. Nang ta shushu Ioannis ha ka shitiga jong u ha ba Ukren Japan ka pyrthei uon ka day ka pyrthei. Kabadap na ka jing kwa bray, bat ka jing sarong. Lada pipai, haka shiti ka baningkong ka jong Ioannis. Kalanong ka ba ar, kat sam, kat nriw, kita kod wongi, kita ki kentien. Piwat id, ya kita ka pyrthei, lemni, ya kita ki ay ru, ki baha ka pyrthei. Lada ru, u id, ya ka pyrthei, kata ka jing id, ukpa, kamdon shu ha u. Nababaro ka baha kita ka pyrthei. Kajing kwa bray jong ka do, kajing kwa bray jong ki khmat, bat kajing sarong thala Japan kajing im, kamlong na ukpa, hynrei na kata ka pyrthei. Kata ka pyrthei para samla, bat ki para bengit, bat ki para lok ki beit jonga, kaba u Ioannis Ukren, kaba u Jesu penong yang ni don ha kaba kum kata ka pyrthei. Kaba be siya ka jingdom. Ka pyrthei, ka ba be siya ki jing kwa bray, jong ka do, jong ka khmat, bat siya ka jing sarong thala, jong ka jing im. Ka pyrthei, ka ba kentaj ya ka jing shai. Nang ta shushu, Ioannis Ukren wong, ka pyrthei, ka ba don, ha ka jing sensyar, jong uta ubasniw. Ha ka shiti ka jong u, Kashiti ka baning kong Ioannis kelenong ka basam ka dakot bakat kandai uong yi kiti kentien ngitip bangilong na ublay bat ka pyrthei baro ka way katya kop hapo uta
ubasniu. Kaperthei kadon haka jing sensyar, kadon haka jing yotia, ha uta ubasniu. Nang ta shushu Ioannis haka lenong haka gospel ka jong ka lenong ka bakhanriu ka khat ka balai phulai uong shushu uong kaperthei jong ka jing jinjar. Ngala keren ye kini ki ei ruhapi bapinyo ka jing suk hanga. Ha kata kaperthei pinyo ka jinjar. Kata ka di kaperthei ka ba Ioannis hakani ka gospel ka jong uto. Kata ka di kaperthei ka ba utrai ukren. Kaperthei ka ba kum kani. Bat ki para samla ki para lok ki ba idjonga ngidon ha ka ba kum kata kaperthei. Ka ba ki jingkwa brai. Kaperthei ka ba unong sensyar jong kau long ubaman. Kaperthei ka ba dap na ki jinjar. Bat ngiyayat lingba ka ni kapor ka ba kum kata. Ka ba ka ni kaperthei ka ba ngiyem ngiyoi katno ka jinjar jong ka. Ya ka ba kum ka ni kaperthei. Ka ei ka ba upalay ule. Shwa bangin saya pai shikini ki wei pat ki benta nginya pe ka ei ka ba upalay ule ya ka ba kum ka ni kaperthei. Ka ei ka ba upalay ule. Tang naga gospel ka jong Ioannis. Ioannis haka lenong ka balai ka khat ka bakhanriu uong ublay ulait kata ya kani kaperthei. Ka snupala ka bakum kani kaperthei. Ka badap de kini ki ei paro nre ublay ulait ya ka hadu kata katba ula aitino yalau kunu balaka marway. Bagata kadai ka bau belai ule ya kan ka perthei. Para lokki para samla be jonga. Ngisno kemen badon ubelai ubak ya ka bakum kan ka perthei. Ulapan pau ya la ka jong ka jing ka bahadu kata kadban aino yalau jong kunu balaka marway. But ujisu haba ulawan shikani ka perthei. Kei ka ba ulale? Kei ka ba ulale haba ulawan shikani ka perthei. Ioannis hakani ka lenong ka bakhanyo ukren ye ki ei ki ba ujisu le hakani ka perthei. Ka ba ublay ulapayu ba unwan. Umshimlawan ban shupet ka ye ka. Umshimlawan ban shu pen na jrong ya ka. Umshimlawan ban shu penrem ya ka. Hynrei ke ka ba ulale. Ioannis hakini ki benta ong kum ni snap. Ke ka ba ujisu lale. Hagalenong ka ba katnyo ka kat ka ba sa ong ulapendon burom yaw blay. Ngalapendon burom yami ha kaperthei. Ngalapendon burom yami ha kaperthei ong ujisu yau kpa jeng bahabneng. Nang tau ong susu ngalapendep ya ka kam ya ka bamalaay hanga banle. Ngalapendep. Bakay kita ka kam ka ba ublay ula syanya ban penem ya kaperthei. Ban ailut ya ladin na kabanta kaperthei. Balawang kukpa ngala pendep ye kani kakam. Nang ta susu hakalenong kabakhatnyo khat kaban riu ong ngala penpau ya kakerteng jong me. Hakani kaperthei kabakum kani kabau unong sensyar jong ka ulong ubaman. Kaperthei kabakum kani kabakantay hynrei ngalapan pau ya ka kerteng jong me kokpa ya ka kerteng kabadonbor ya ka kerteng kabakraw ya ka kerteng kabahalor ki kerteng baro ngalapan pau pat kabakam snu it para samla bat ki para bangit ki be it jong ahotorai kabu jisu lale hagalenong kabakhatnyo kabakhat kandai wong ngalapan kentang yalade.
ngalapen kentang yalade. Ngin sekren kambhai kan ni kam shibel. Ngalapen kentang yalade. Ujisu uladon hakan ni kapertai. Mdei bau shuyeng na jrong. Mdei bau shupait nang tei na sahid peneng. Uladawan long priu siya kapertai. Uladon ha kapertai. Bat haka jingdon jemu kapertai. Ula penyadai alade hakan ni kapertai. Ula penyadai bat kipriu. Haka jingiaseng jong ki halaki jong ki jingiaseng. Ula penyadai bat ki Nongpep. Ula penyadai bat ki Nongkren. Ula penyadai bat ki balasyak kentaj. Ula penyadai wat bat kita ki balasyak be mensyalen kamau. Ki ba kapertai keong ki ba auria. Ula penyadai bat ki Nonghikai ki Sadusi ki Parisi. Ula penyadai lut bat baro. Hynrei umlong jong kapertai. Umlong. Namar ba ula pen kentang yalade. Bat kadi kata ki para samla behid jonga kabakani ka team ka kam kot ka kam kren yenga bat yapi ngi don ha kene ka berthai ngi haban im ha kene ka berthai ngi haban ya telun ha ki kam ha kene ka berthai ngi haban ya relate ha ki aka ha kene ka berthai Hynrei ngi long ngila ne em ban pen kentang yalade dei namar kata kadau Jisu Hakala nong kabakat nyo kat sao bat kat riu gitu kat uong ye kini kenten nga ngamlong naga jong kapertai arsin Ukren ye kini kijuk kenten kada kat kabakat sao uong kada kat kabakat riu ban biang ban penshisha ban pensyai kedar wala ngala don ha kapertai ngala im ha kapertai ngala wan banyak kendu ye kijindan kam juki riu paro kapertai ngala don ha kapertai Hynrei ngamlong jong kapertai kata ketika kaba ukwa yang apa jepi kata ketika kaba ukwat yang apa jepi para samla beit jonga utrai kenai ketika perthai kaba mangama pingi im kaba kum kata kaperthai jong ka jingkwa abrai kaperthai jong ka jing sarong kaperthai kaba ka boru paman kala traijur kaperthai kaba lanang yad naga jing sniu shiga jing sniu kaperthai kaba lanang yad chiki aka kiba nang pen snow si bat pen jaburam yo play Hynrei kaba kum kani kaperthai Ublay ukwa yang apa jepi bangin pen karbang. But day namar kata kedau ko ni ka team ko ong hak ka pertai. Jong ka pertai. Kumno. Ka jingkeli ka ba mi menta hana ba da pi kam tam kum ki samla. Kumno. Kumno kala balong kata. Kumno ngala balong. Banle habang adon ha kapertai kumno ngala banlong banganumlong jong kapertai katale se ketika jingkeli kaba wan ha ka jingmut jong abat ka jingmut jong abat jong pi kamtam kum ki samla ngangit ketika taru kaba kani ka phang ka khamkwa ban kdo kumno ha ka nukurukom ngin la banle habangi don ha kani kapertai Hynrei ngimlong ki jong kapertai tungenya pai ki katu kat niteli ki ki ba utrai jong yu Jisu uhikai bat u khot yenga bat ye pi bangin le kenang ba mangama piru ngin ong kum ba ong utrai ngadon ha kapertai Hynrei ngamlong jong kapertai nginya ya ki katu kat niteli ki mat banyarap yang bat ye pi kumnu ngin la Yakaban le habangi don ha kapertai banomlong ki jong kapertai kabaningkong kaba kanika tin jong blai ka kren yang aba de pi kalong ni don kam ban itu yaga jing shisha ban itu yaga jing shisha kalau nong kabakat nyo ko kat kabalai ka ongi kini kintin Kani kalong ka jing imbom jukut bapin yo itu yami ublay ubashisha tang mamehi bat yaw Jisu Christ ya ubame lapa
Kata ketika jingkot ka baningkong bangin itu ya ka jing shisha. Balu Ioannis Ukren syai kedar hani baka jing shisha lani uba shisha day ublay badu jisu. Kabamut ngidon kam ya ka jing itu ya jisu. Ki para samla, ki para bengit, ki para lok, ki ba iya jonga, habang iong ka jing itu kamut, ka jing yaday, ka ba jan, bat ka jing kut jing mut, ban, aiti, yaladi, hautray. Ka jing yaday, ka ba jan, lani ka tien nong wei kiyong intimate relationship. Ka jing yaday, ka ba jan, bat ublay, bat u Jisu, ling ba ka jingek, bat ka jing pen kongo. Ya ka ktien ka jang. Bagata ka day ka bagani ka ktien jong blay, u apostle Ioannis Ukren bahaja pang jong kani ka jingye day ka bacan. Ka jingye shem ka ba markmat, ka jingye shem ka ba marway bat u Jisu. Bat hang niru umot ya kata. Bat haka lenong ka bapra jong ka gospel ka jong Ioannis ka dekat ka balai hu aru ongi kini kintian pin yo itu ye kata ka jing shisha bat kata ka jing shisha kan pelai no ipi u Jisu ha ka lenong ha ka jo ka gospel kat sao lenong riu dekat wong nga ubalong kata ka lenti bat ka jing shisha bat ka jing emde. Kamat ka baningkong ki para samla, ki para lok ki bei jonga, ladang ila bandon ha kan ka berthai, banum long jong ka berthai, ni don kam ya ka jing itu. Ya Jisu. Kabar. Mdai tang ka jing itu. Hynrei. Ni don kam ban long ki jong ka jing shisha. Kata di kamat kabar. Banlong kijong kajing shisha. Kalau nang kabakat nyaw dekat kaban riu, kaonggum ne. Ngalapan pau ya ka kerteng jong me hakita ki briu ki bamme malaay hanga nakaperthai. Ki jong me ki lalong. Nang taha ka dekat kabak kendai ru ong biang gidi kentien nga duwai na kabenta jongki. Ngam duwai na kabenta kata kaperthai, hynrei na kabenta kitu ki bamalaay hanga, naba kilong ki jongme. Kilong ki jongme. Bagkata ka day kabauturay wong. Kini ki balay ito ya ka jing shisha, kilong ki jongme. Ki day ki jongme. Para samla, ki para lok ki bei jonga. Kata ka day kabauturay wong. Habang nila ito, ya ka jing shisha. Ngilong ki jong ka jing shisha. Balaong ya kata da utray. Hauk pa jongu bahabneng kilong ki jong me. Kilong ki jing yo jong me. Kilong ki jing kam kenti ki jong me. But para samla ba iya jonga ngis ngo kamen. But what happened ka ni ka perthai ka bakum ka di ka bangingi im ka perthai ka badap da kini ka bakum kini ki bangala ka daw haneng Hynrei ngilong ki jong utray. Bagkata ka di ka aka kaban pensulur yangi kaban aingi ka jing snow scam kaban aingi ka jing snow slur ban ya chafrang namar bangi tikna ngidei ki jong utray. Bat kita ki bau terai ukam kenti bagi dai ki jong u. Ki dai kita ki bala itu yo. Kamat kabalay. Amdai tang bakilong jong ka jing shisha. Hynrei ki pediang bat im ru haka jing shisha. Ki pediang bat im haka jing shisha. Kaktiin ka jong blay, ka gospel Ioannis kat nyolan nong ka dekat ka riu ka ong. Kila sumar ya kaktiin jong me. Ka dekat ka bapraha ka ong, namar kita kiktiin ki ba malaay hanga, ngalaay ti haki,
kila pediang. Kata khot kabakat sao kong, ya kata gaktin jong me ngala IT haki. Kata khot kabakat nyo kong, kaktin jong me kalong kajing shisha. On kani kaktin ka jong blay. Kini kisenram. Day tang bakilong ki jong me hynrei ki pediang bat ki sumar ya kaktin jong me. Ya kani kaktin kabangala ay haki. Kaktin jong me kabangala kren haki. Kila pensyaskor. Kila persang ya kaban penterai kam. Ya kaban penkongo ya lade hakani kaktin jong me. Day namar kata-kata, habang ngayon iyikingong aliwan but siya nga, kilawan man but siya nga, kila inolot iki, ay paro man but siya nga. Kila penkongo, yakakakaktiyan siya nga. Namar kaktiyan siya nga, kaday ka siya. Para samla ba iit siya nga, kipara bangit, kiparalok, kiba iit siya nga hauturay. Lada don kanu, kaban pala, yang nga ba yapi, bangin la, yakaban, hakani ka pyrthei, banumlong ki jong ka pyrthei, kadai ka bor jong ka ktien ka jong oblay. Amtang bangin yo asngaw ya ka. Hynrei bangin pentrai kam, bangin sumar ya ka, bangin penkongu ya ladi, hakani ka ktien ka jong oblay. Ngilayat kum ni kani ka por. Kaba, kibabuan ki jing syakri jong ngilang nang do, namar jong kani ka pandemic ka bangi kan do. Bat kibabun, kisdang, ya kaban benyaw, ya kaban babe, ya kitu kipor, kiba kiyo, ban lait luit, kipor, kiba kiyo, ban kem don jing kang lat, ban lait chika ying jong blay, ban snap ya kaktin jong blay, ban chakriyo blay, kibabun, kisdang ban kenmau, ban ong balay, ngam shim lale, kumtoa. Haba, kabalang ka don ki Jingiaseng, ngam shim lale, para samla ba jong adon chibun igini kisngi ki basdang man babe balay ngam shim la shim kabu yigitu ki por ki balay yagaktin jong oblay bangin ngap ni ima peng kini kisngi ki ba ngimbyo kumta ringis ngau kemen ba watla lanang kanglat nrai kumne uplay ling ba kini kilat kipor jong kani ka juk ka menta banga khot ya pi khamtam ki para samla ba i kaladai ka por ya nga ba ya pi bangin kham pelut por ya ka ktien jong oblay bangin kham puson bangin kham pen kongo ya ladi hak ka ktien ka jong oblay namar ka dai ka jing shisha ni em deng kisngi ki ba khado kiba buon Pule Sdang ban batay ban hikay ban wan rai ki hikay kiba per ban snow to yigirukom kiba per ringa ong yipi utray ula ayangi yakani kaktin kaba im kabalong ka jing shisha pediang bat im katkum kani kaktin ka lada pikwa balong kerpang hakani ka pyrthei kaban yarap ya pi para samla ki para bangi be jonga kani ka ktien ka choblai badu trai wong kini ti kila pediang kini ki senran ki balawan bu jenga kila pediang ya ka ktien chome kokba ka basau ka bami nakatei ka jing pediang jong ki ka ktien ka choblai kami kamat kabasau, bat kata kata kajing pen kentang, dah kajing shisha. Kajing pen kentang, dah kajing shisha. Pihak bangi keren ni kena kektin jing pen kentang, kena kektin jing pen kentang, lani kektin pareng ki ong tu sanctify, kamut bu kerpang, pen kerpang. Lani penkentang nakabentakan nu kuno ka jingtmu banne ya kata ka bau blay umon badu trai duwai haukpa wong kukpa ngatip beki don hat ka pyrthei ka ba dap digi jingale ka pyrthei ka ba kaboru paman ka trai ka pyrthei ka ba ki jing sniu bat ki jing kwabrai ki chalai
hynrei nga duwai ko pa, tupen kentang yaki. Bagani ketika jing duai ke jing uterai hau kupa jing ba beneng. Mau snow tu lada kini kesenran kin la ban pen kerpang lani kin la ban long ban ong ban ngim dei jong ka perthei ka don kam ka jing pen kentang ye ki. Patu Jisu huang hau kupa pen kentang ye ki. Daga jing shisha. Bu kerpang ye ki. Ai bagani ka ktien ka jong me ka balong ka jing shisha kan pen snow tu ye ki baki long ki bak pen ki balak kerpang kan pen snow tu ye ki baki long separated na ki ki bas new na ki ki bam dai ban le na ki ki ba kim dai ban ta lani ne ta ki ba kim dai ban em padu trai kwa ye ka bakum kata. Bakani ketika jing duwai ke bola duwai. Pada samla baki para lok ki be jong autrai. Upol ha ke shithi jing nong rom kala nong ka bakat ar dekat balai ong gini gentin tu wat pen seriem ringkat yala dia bat kani ka perthai. Hynrei tu pen kala durno yala de kain da ka jing thamai ya ka jing mot jong pi. Knang ba pinyo tip ka ba kumno ka long ka mon ka jong blai ka ba bha bat ka ba pen snow bha bat ka ba janai de. Kata ketika jingkar pahat jong upol. Kata ketika jingkar pahat juga ketiin ke jong belai yang apa je pi. Kamtam yang apa yang iki para samla. Haki digi sngi ki bangi im menta. Ki baka bor juga perthei. Ki baki eke juga perthei. Ki lartan. Baki ale ban ring yang apa je pi. Uturai wong. Ben kerpang. Bahkan ni ketika jing duai ke bau terai olah duai ka bangi don kam kalau ngin chupen terai kamnya kata bangin sngau tu bangi long ki ba kerpang kita ki jong utrai kita ki balai itu ya ka jing shisha bat bangin numia penyeseriem ya lade bat kene ka bertai pada samla be jong kalau ka ba hakibakum kini kisni Dei namar kata uturai Jisu. Dei tangmu syukran. Ula pen i yala dia kum kanuksa. Wong. Haga. Lenong kabakat nyo kudakat kabakat kandai. Di nakabenta jongki. Nga pen kentang yala dia. Nakabenta jongki. Baki kin snow to. Baki kin yo i yakan nuksa. Tang banga syukran. Hynrei kinyo iya nga, kumu Nongialam jongki, kumu terai jongki, bangaru nga pen kentang yalade, nga pen kerpang yalade. Wala, ngaya don benta, ha ka perthei, ha ka kia ka shon, ha ka jing ha ka jing shem jongki brio, ngaya kendo yaki, Hynrei nga snow to, yaki ka badai, bad yaki ka bamdai, ngala le yakata. Bad uterai Jisu dala di ulapan i kan nuksa jong ka jing im kabalapan kerpang. Bad day namar kata para samla ba i jonga. Watla ka perthei ka long ka bakum ka di. Hynrei uterai ulapan i kan nuksa. Bad wong yang nga bad yu piru. Bot ya kan nuksa. Ngalapan kentang yala di. Ngaru ngalapan kerpang yala di. Ngaru ngalayat ngalasnaw tu ya kay kabangaday ban le. Padu kot ya nga ba ya piru. Lada pikwa ban omlong jong ka perthei. Pidon kamban snaw tu ba pilong ki ba kerpang. Para samlang im den ka perthei ka ba kalelang. Ni im den ka perthei ka ba kwa ban yawan ra lang ki baro. Bat kata kita perthei ka mga maphingi im ni kisni ka ba. Kabangi kibabun mlaylay wan ra lang ni hap ya im lang wan ra lang iki jong ki waypat namar bangi don ha ka bakum kita perthei ni hap ban ya le lang ni hap ban ya snow tu lang ni hap ban ya shim lang iki baro na ki waypat kanang bangin la banem rew trai wong pihapan pan karbang pihapan snow tu Kanu kabangaday, kanu kabanganday, kanu kabangaday ban kiar, kanu kabangaday ban tur, kanu kabangaday ban yakle, kanu kabangaday ban pedyat.
Badai nama kata ula ong yang nga ba pi kanika tien jong kalong ka jing shisha kaban guide yangi kaban pen i yangi kaban kedau yang nga ba pi ya kata kabasan kabau terai kwa hagalanang kabakan nyo kabakat pra pla ya ke jing shisha pla ya ke jing shisha pidon ha ka prthei ba phinom long jong ka prthei pi haban pla ya ke jing shisha kalau nong ka bakat nyo ka bakat pra kumba mela pha ya nga sha ka prthei kumta ngaru ngala pha ya ki sha ka prthei Melapha yang siya kabakum gani kapertay, bat hakani kapertay, kay kabaw Jisu lale, ula pla, ula penpau ya kakerteng ka jong ublay, ula pendep ya kakam kabaw turay way, ula focus ya ladi hakata kakam ka jingkmu kabaw ublay udon yau, padu Jisu mabanong ya kisanran jong uru. Pidon kamban fokus ya ke ka balapha ya pi bat kata kalong bapin pla ya ke jing shisha pla ya nga kumunong panem pla ya nga kumunong silspa pla ya nga kumunong pelaj pla ya ka kerteng jonga ka badon bor bat ka krautam kisanran ki jong utrai kilale ya kata Badai namar kata kilala kila don ha kapertei kimlong jong kapertei namar ba kila imsngi ya kaban pla ya ka jing shisha bat ngipuli na kaktien jong play kala don kapor kapa kila ong kadai ngi ban kongo yo play ban ya kibreu namar kisngau tu ya ka jing shisha para samla be jong aki para banget be jong ha utorai kini kusngi ki bangi don kam ya ka ban kren ban pla ya ka jing shisha pla ya ka kerteng ka ba don bor jong utorai ka balong tang maka batang makahi ka kerteng ka ban ai ya ka jing panem ka kerteng ka ban wanra ya ka jing plat ni ema peng kini kusngi jong ka pandemic para banget bat ki para samla be jong hautrai ki para lo ki jong o ki breu ki Sdang manyawat ye ki lat jingram nang ne ba nang tai ki breu ki Sdang manong pile kumta ndalami kita kin sawanra ka jing pelat ka jing penkia manga mapingi don ye ka kerteng u Jisu kabadon portam bat kabasnausi para samla be jonga haka jaka bangin pla ya ka bor jong ka ne ka kerteng bangin ya tu bangin don ya ka kerteng ka ba im ka jong Jisu ngias ngapjar kaperthai kan dang wat ikilat jingrap kaperthai kan dang wat ikir kompen kia ni don ya ka kerteng Jisu ni don ya ka kerteng ka ba shisha ka kerteng ka bahalor ki kerteng baro ka kerteng ka baro ki khosiu kendem uthalid on pla ka kerteng ka bam don jingpang ka bam laban penkia ka kerteng ka bam don jing ka bam laban pelai ka kerteng ka bam don eryong ka bam laban sange pat namar kata daw ni don ha ka perthei ka kam jongi kalong pla ya kani ka bor jong kani ka kerteng Bat kani kan pelak yang ya pi bangin long ki ba per kani kurtai. Ladang ilang ya snap jar hadu menta ki para samla be jonga ki para bengai ladang idang snap jar kaladai kapor yang bat ya pi lada pi kwa bat kani ka pertai kan yu i ka bor bat ka puram ke jong utrai. Pla ya ka jing shisha. Bat kini ki santeli ki mat ki ba ngidon kam ban le ladangi kwa ban omlong ki jong ka perthei ngidon ha ka perthei ngin omlong jong ka perthei lada ngila itu ye ka jing shisha ladangi long ki jong ka jing shisha ladangi la pedyang bat im ha ka jing shisha
Ladalapan kentang yangi daga jing shisha bat ladangi pla yaka jing shisha ngin ong kumbang utrai ngalong ha kapertai hynrei ngamdei jong kapertai prasamla be jonga lada utrai udon ha kabakum kni kapertai ulala ban ong ye kita gentian mangama piru ngin la mdei namar bangi don halade kabor hynrei namar uta ubangi syakri ulala baduang haka pertai pind dia kendo ke jinjinja ngala job bat kata kadai ka bor ka baun aya piru kenang bangama piru ngin saya onglang kumbang utrai ngal don haka pertai ngemlong jong ka pertai swabangan penkot ngan chuan ra ye ki kattu kan tiligimat ke ei ka bangingin mat para samla ki para bangai be i jonga haba ni don ha ka berthai bat ngim long jong ka berthai ke ei ka bangingin mat lingkot ka baning kong ngin mat ye ka jing shun na ka berthai ong utrai hakal nong ka bakhat nyo ko khat ka bakhat sao kata ka perthei ti kala shun yaki na bakim long na ka jong ka perthei kumbanga ngam long na ka jong ka perthei to tip sai kadar para bangai be it jonga ki prasamla be it jonga lada pidei ki jong utrai ka perthei kan shun yapi lani lada pin kwa ban penshisha ba pidei ki jong utrai pinya kendo ya ka jingsha shun hak ka perthei snap jisu ong chu lada ka perthei ka shun ya pi tip bakala shun ya nga mun shwa ya pi lada pila long jong ka perthei kata ka perthei kanda it ya la ki jong hynrei na ba phim long na ka jong ka perthei hynrei ngala jit ya pi na ka jong ka perthei namar ka taken kata ka perthei ka shun ya pi Ioannis khat sam na nong khat pra khat khandai ka perthei kan shun ya pi what snow lingo la ka perthei ka shun ya pi what snow lingo la ka perthei ka penchitom ya pi what snow lingo la ka perthei ka kran ben ya pi kita kidei ki jing penshisha ba phim dai jong ka perthei para samla bi jonga teng is snow umla ni kwa ban pen snow ba ya ka perthei ka tien jong blai ka ong tau ba i ya ka perthei umla ban i chu blai ka jing i jong blai kam dan ho la da pidei ki jong utrai pidon ha ka perthei ka wei ka ba phin ma pen kre ya ka jing shun pen kre ya ka jing sha i ben pen kre ya ka jing sha pen chi tom ru namar pidei ki jong utrai ka ba ar ka bangin mat ka de ka jing ya da snap utrai ong ni kan tien snu tu nat ba khat nyo khat sam ka khat ngam duwai ba men shim no eki na ka ta ka perthei hynrei ba men sumar eki na ubaman ngala ong mene ka perthei ka bangi em ka perthei ka bo nong sanchar jong ka perthei udai ubaman the evil one utaw de nong sanchar re utrai wong namar pa pidei ki jonga kei ka bangan le nanya da ya pi ngala dwai ukpa wat shim no yaki na ka perthei hynrei tu yada sumar yaki na ka bor jong upaman Pinmat ya kajing sumar kajing utrai para samla be ki para bangai be jonga wada pedeng kan ke bangi ya ka bangi kan ka bor jing ka jing dum ka bor jing ka jing pang kala nang ya nang sar kaleng ka perthei u blai ula duai hokpa sumar ya ki pinmat ya kajing ya da ka balai pinmat ya kajing kemen hynrei menta ngan sawan hame ban nga kren ye kini ki ru hakata ka perthei bagila ban yo ye ka jingkemen jonga kabala pendap haki khat nyo kala nong khalai ka khat ka jingkemen jonga kabala pendap
O para samla ki para bangay bi chonga pinmat ka jingkemen ka bam shanya shu ki jingja ka jingkemen ka bam shanya shu tang ha ki ba pimat na ba re ka jingkemen ka ba na po chopi pinmat ka jingkemen magkata ka ba lai ka ba pinmat bat ka ba saw ka ba uturay uong ya kita kiba don ha ka pyrthei hynrei kimlong jong ka pyrthei kin mat ya ka jing don ringkat bat ka jing yok mi ya ka burom ublay ka jing don ya don ringkat bat ka jing yok mi ya ka burom ublay kukpa ya kita kiba malaay hanga ngakwa bahaka ba nga don mga kitaru kinya don ringkat bat nga bakin yok mi ya kata ka burom jonga kaba malaay hanga Naba mala id yang menshwa kaba pensyong nongrim ya ka pyrthei. Samla ki para bangid bi chunga. Nginya don ringkat lang badutray. Amtang manginya don ringkat. Nginyo kmi ya ka buram chong. Oh kabasngaw tanat. Manu kita kibanyo don ringkat lang badutray. Bak kibanyo kmi ya ka buram chong. Daytang kita kipala penkerpang yala de hakni ka pyrthei kidon hak ka pyrthei hynrei kimlong jong ka pyrthei ublain kurku ye ka kubor ublain kurku ye pi baro ki basnap ye ka kubor ublain kurku kerpang ye pi ki para samla jong ka balang ba ki para samla haki jaka baro Sya bagai ka kubor kan keren temayang apa je pi kan pensnau tu temayang apa je pi bangi don hai kan ka pyrthei ngim dei jong ka pyrthei ngi dei ki jong utrai dongin im kum kita ki badai jong utrai dak ka bangi itu yu dak ka ba ngi penshisha bangi dei ki jong u Dakabangi pediang bat pen kongo yala de ka ketin jong ublay. Dakabangi pen kentang yala de bat ni pla ya ubalang ke ching shisha. Ublay na kamanta ka buram jong u. Ngini duwai. Ni ay ngo yame ablay na mar ka ketin ka ba im jong me. Ni ay ngo yame ablay na mar ka kubor ka ba malapan sngaw. Sya ablay ba baro ki ba snap ya ka. Lingba jong kanika online service ka Jingiaseng Samla jong ka Balang hang kinyo ma je ka jingkerku ki wei patru try ki ba pensha skor kinyo ma je ka jingkerku na duwai bo mun sima ku jome try u bala kren hangai ka kubor un penshai un pen kendo ye baro ki ba snam bakin snuthu ye ka ai ka ba me khot ye kaburom ni ay shume kopa pediang ye kete ke Jingrwai kerteng Jesu amen kublay sibun pastor ya ka kubor ka pilak pensngaw hapeng jungi to ublay unang yai don rangkat bat phi lingba ka jing sakri jong phi ya ublay to ai ru bagani ka kubor yut sunde ka ba pilabat hapeng jungi ne ka por kanyo jaka gido nut jungi badak itu kebiyo sngow bag basngap ya ka nginya penwai no ya kani ka jing sakri ka jungi ya ublay da ka bangin yarwai lang ka jingrwai ka ban rius pa lai phowei bat hadin jong kani ka jingrwai sa sisin ngan kerpat ya pastor ibaai ya ka jingkran ba in pelat ya ka yangi na ka jingrku penwai ka Jingrwai ka ban rius pa lai phowei sipai ukres ka kam menta ka dawa utrai yang ibaro bantrai ulapha ka balang bantai keteng jung uban phla ha pyrthei badum dap jing thala tongin persyang yaki kam ki ba khrau na ka banta ublei to khmi lenti yaki kular ki ba khrau na uhi Sipai ukreska kamenta kadawam utrayangi baro bantre ulapam
Ka balang bante kerteng jong u ban plam ha pyrthei badum dap jing thalam tungin persyang ya ki kam ki ba krau na ka ben ta u blei tuk mim len tim ya ki kular ki ba krau na uhi sipai u kreska gospel kilen ben bram Shaki jat ben real ban up pop gin pai nom Jing sok ban ai ha pyrthei dap jing gelam Day tang hu jisu jing im kin yom Tungin persyang Ya ki kam ki ba krau na ka ben ta u blei tuk mi len tim Ya ki kular ki ba krau na uhi Namar u kresbat ka balang yeng mentam Kat bapor kadang don wat angin buteng Tungin ino ka pyrthei ba jing ngau bam Ki jing e baro utrai unweng Tungin persyang Ya ki kam ki ba krau na ka ben ta u blei tuk mi len tim Ya ki kular ki ba krau na uhi Nganya poino siya kabangi penwai. Ngan ai ka jingkurku penwai. Ka jingit ka jong ublay wok pa jong yu bahabaneng. Ka jing ai ka batab piang ka jong utray. Ka jingit ka banabam jukut chabam jukut jong ublay wok pa. Ka jing slok umun simakun. Kinyalay hawe ublay. Kinlong rengkat lambat ni. Hod baro ka basngap ikaktin jong ublay. Hangi ba kalang slak warthay. Adok mentap shki bam jukuru.